Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki jingbam ki babang bat ki basnyam. Kila kring ya ki padba nong song sunong jong ka sunong maulai putmuri ha ka tamasa de jingbam ne ka food fest bala pelong da ka seng samla maulai putmuri ha ka khatpratrik ukala lingkot arajar arpusan. Ya kane ka tamasa de jingbam bala pelong ha madan he west lat masar la plepaj ba do ba one bok nong kanri ubala long kumukongsan ringkat ka jia don lang jong ki nong yalam jong ka seng samla putmuri ki nong ket kam jong ka sunong maulai putmuri bat ki dikhot jong ki seng samla dong ka jing pelong ya kane ka tamasa de jingbam kalong kum shibenta ka jing rakhe ya ka jingdap sopusnam jong ka seng samla ka bansa rakhe baro shisnam Yatoi jong fi ka shnong habi de wiki namta ka jingha jo shnong namta ki ni program ka long ka bangin ya itho iwe bangin itho ki nong shnong mat kunju bang yalong mishi yang sistem habi de ka shnong bat naga kunju kunna bangin ya tre ban tunghai ka shnong tha limba ki seng samla limba ki shnong ji ka tre lang brokhai nakanya jonga ai kholei se CNP se ya bro idong song snong bat nangla ban nang tri ban sakri snong ha be de kido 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 ta ta polisi bon teng kitin menta na sewa ka chipri ya ka food fest ani tadi na menta ka ban nakmenta ban ya chakmat ha be de bat ka program jong snong na bata hajo ko por lengba kan food fest bahkan niyo kan penmi oh ya ki jingan kam habai di ban tulun ya ka program jong ni ka snong ta polisi bun